Kong eh nga ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi baroh bad kumjuh ruh nga ai khublei khamtam ki paralok jong nga baroh kiba la long ki nongkyrshan radbah jong kane ka channel ka jong ngi. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ruh ïa ki video ha kane ka channel ka jong ngi. Te ka por shu ban ïaid shaphrang ïa ka topic jong ngi ha kane ka por. Nga kyrpad ïa phi sngewbha like ïa kane ka video lada phi sngewdei bad kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel na ka bynta kito kiba ym pat subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin tip haba ngi pynmih ïa ki video kiba thymmai. Bad ai khublei ruh khamtam na ka bynta ki paralok jong ngi kiba la kyrshan radbah ïa kane ka channel jong ngi. Mynta ngi la poi kumba 12,000 tam ki subscriber bad nga ngeit skhem ba kine kiei kiei baroh ki long jingsbun mynsiem bad ka jingkyrshan lem ka jong phi. Bad khlem ka jingkyrshan jong phi nga sngewthuh ba ngin ym poi sha sha. Te to mynta ngin ïa poi beit noh sha ka topic, kata ka long shaphang kaei kaba la jia ïa u rangbah shispah ba long u shipai jong ka hima Rom hadien ba u la ïohi kaei kaba la jia ïa u Jisu halor jong ka diengphna. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba haba la sah narphna ïa u Jisu Khrist, ka pyrthei ka la tap da ka jingdum bad kaba u jumai ba jur u la khie, ba la pynkhynñiuh ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad baroh ki briew ki la dap da ka jingsheptieng. Bad ym tang katta, la ong ba ka kynroh bad ka templ ki la kat arliang naduh na trai shaduh sha khlieh. Bad ka jingjia kaba kham phylla shuh shuh ka long ba la ong ba shibun ki jingtep ki la plied. Bad ki met jong ki riewkhuid kynthei bad shynrang ki la mih pat hangta ban leit sha kata ka nongbah Jerusalem. Bad ba la ïohi da shibun bah ki briew. Bad baroh kine ki jingjia kiba khraw bad kiba phylla ka la pynlong ïa ka dohnud jong une u rangbah shispah ban sngewthuh ba u Jisu u long shisha u Khun jong U Blei. Bad la ong ba uta u shipai u la sngewsih bad u la sngew babe ïa ka jingpynshitom beiñ ka jong u ïa u Jisu Khrist. Bad u la sdang ban kylli bad pyrkhat haei ka jingngeit ka jong u. Bad kumta la ong ba u la peit sah ïa u Jisu uba la sdien halor jong ka diengphna. Bad naduh kata ka khyllipmat la ong ba ka jingim ka jong u ka la kylla shi junom. Bad u la kren ha la ka dohnud ka jong u. Bad u la ong, shisha shisha une u briew u long shisha u Khun jong U Blei. Kumba la thoh ha ka Gospel ka jong u Markos ka lynnong kaba 15 bad ka dkhot kaba 39. Bad naduh kata ka khyllipmat la ong ba haba u peit ïa u Jisu halor jong ka diengphna, u la ïohi kum uta u Messaïah uba long Khun marwei jong U Blei uba la shah shitom na ka bynta ka pop jong kiwei pat. Bad u la sdang ban kynmaw ïa ki bynta baroh kaba u Jisu u la ïaid lyngba ka jingbishar bad ka jingsakhi lamler jong ki rangbah Jiw kiba long ki nongïalam jong ka niam Jiw. Ha kaba u Jisu u la shah ïa kata ka jingbishar kaba ym hok bad ka jingsakhi lamler na ki rangbah lyngdoh bad ki Jiw. Bad wat haba u la shah ban pyndeng da ka pansngiat shiah ha ka khlieh ka jong u, la ong ba u Jisu um shym la bitar, hynrei u la pynrit ïa lade ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u la thmu na ka bynta ka jong u. Ba la ong ba kham ktah shuh shuh ïa ka mynsiem ka jong u ka long ba hadien ba u la ïohi ïa u Jisu halor jong ka diengphna ha ka khyllipmat kaba khatduh shuwa ba u Jisu un khlad noh na kane ka pyrthei, la ong ba u la duwai sha U Blei bad u la ong, Ko Pa, to map ïa ki naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Bad halor kine kiei kiei baroh kiba u la ïohi bad ban mad lade markhmat, mynta u sngewthuh ïa lade ba u ïeng ha khmat jong u Nongpynim jong ka pyrthei. Ym tang ba u la ïohi ïa u briew ba la shah ïap halor jong ka diengphna. Bad dei na kane ka daw la ong ba ka jingim jong u naduh kata ka khyllipmat ka la kylla shi junom. Hooid, wat la ha ka Baibl ym shym la thoh shai shaphang une u rangbah shispah uba long u shipai ba khmat duh jong ka hima Rom ba don ka jingkitkhlieh ban pynïap ïa u Jisu Khrist halor jong ka diengphna. Hynrei ki don ki kot lyngkdop kiba ki Khristan kiba nyngkong ïa ki la thoh shaphang ka jingim ka jong u ba naduh kata ka por ba u ïashem ïa u Jisu ha kjat jong ka diengphna, u la aiti la ka jong ka jingim. Bad la ong ba u la long uwei na pdeng ki shipai jong ka hima Rom ba la long ba nyngkong eh ban long kum u nongbud jong u Jisu Khrist lane ban long kum uta u Khristan. Bad hadien nangta la ong ba u la ïehnoh ïa kata ka kam jong u kum u kapten shipai jong ka hima Rom. Bad u la kylla long kum u nongphla bad u nongïalap ïa ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ha kylleng ki jaka jong ka hima Rom. Bad haba u Tiberius Caesar uba long u patsha jong ka hima Rom u la tip ïa kane, la ong u la phah kem ïa u, la teh la khum ïa u, la sneng, la sympat bad la pynshitom ruh ïa u. Bad u la ai ruh da ka hukum ba u dei ban ïehnoh shisyndon ïa kane ka jingngeit bad ban len ruh ïa u Jisu. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba une u rangbah shipai ba la kylla long u nongbud ïa u Jisu Khrist u la kyrngah bad um shym la treh ban len ïa u Jisu Khrist. Kumta ban pynsngap jar ïa u ba un ym lah shuh ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist bad ban ai jingsneng ruh ïa kiwei. La ong ba u patsha Tiberius U la hukum ïa ki shipai jong u ba kin ot noh ïa u thylliej jong u. Bad hadien nangta la ong ba ki la khlaw ruh ïa ki khmat ki jong u. Bad shuh shuh la ong ba u patsha Tiberius u la hukum ban khrai khlieh syndon ïa u. Hynrei wat la pdeng kata ka jingshah pynshitom beiñ, ka jingshah leh beiñ bad ka jingshah pynïap beiñ jong ki Khristan ha kito ki por, pynban ka jingngeit Khristan ka la nang roi bad kha roi. Ka daw ka long namar ba u Jisu u im, kumta ngi ruh ngi im. Na ka bynta kane ka por ngan pynkut noh hangne, ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.